Dreaming of becoming a doctor? Study MBBS abroad at NMC and WHO recognized universities in Bangladesh, Nepal, Uzbekistan, Kyrgyzstan, and Timor-Leste at a fraction of the cost of studying in India. Admissions, visa to education loans. Good Shepherd handles it all. Start your medical journey today. Visit Good Shepherd, Shillong. Kakan hun jeng kilong kami ki basong basa hakathain riat laban haka arpnyu trik naitung arjar phunriu ki lami paiba ban penpau ya kajing sokhia halo ka Shillong pi group we cable car project kabadang thmu ban pentre hakate gathain hakani ka sngi ki long kami ki lali jurep ya ka jaka balasdang ban pentre ka project hakaba ki la penpau ya kajing sosi halo ka jingpom ya ki dieng ban penbej ya ka lenti nak benta ka te ka robwe Habakran sigila pathai kubor ka kong dibora marbanyang klabu jingkili ya ka dorbar snong riat laban kabalayo neam ya ka jingbet na ka himamalem ban pom ya ki dieng ha ka te ka chaka ka kong dibora kala ongru babun kinong song snong kimpat yo jingtep ka babnya halor ka te ka project pat kimsem la yo benta ha kanu kanu ka jikren shwa ban sedang ya ka jingtrei Kalaong baki nong wan jengok kai perthei ki wan semegelia ban sakhi ya ka chitanat jong kami mariang bat ki klau om tang man penon kami ki jingte batmai kala benrap ru ba ka jingpom yi ki dieng kan kata ya ka umbam umdi kal er ka bakhoi bat ka jing em jun pai ba ni sokhia palan ya kini ka roadway project PE bikini ki dieng kat ni kilapan kilaot kat ni tingi ni wan ban yang hang ni bat ba ka wei ka baning kong ek ka bangi hap ban bo jingkli ka long kum ni ba hatu kini ki riat laban dorbar pelun ki la yo jingbet ne em negara hima melem man pen khlem kini ki dieng kat ni but manu balong try kini ka jaka tilada karyat dorbar pelun kalong try ya kini ka jaka kidi ban mi syakmat ti ban wanra ringkat bat ki dulir ke dupat jengki mengi kinong shong shnong ngi ngim dan ka jing tip ai ro em ya kini ka project but ngim dan ngisa ha ko umdum kim kinong shong shnong namar ba kini ki riat laban dorbar pelun kila make a decision claim the court ya kata public hearing but ngi kinong shong shnong ngisa ha ka umdum tika ke ka ba ngis ngo thu ba lingba ka jing penot ba jingot jing kini gidiang ke ka ban wanra ningkong ya ka jing ngindu ya uslap nang ta ngindu ya ka umbam umdi nang ta ngindu ya kaleer ka bapangat pat ngindu ro ya kini ya bat kandan ka soil erosion ma kata ka landslide ka bashir kai ti shwa ban make kanu ka decision hatu phila ju perkhat ya kini ki consequences ki ba ni upat ba ngindia kendo kum kinong shong shnong bat ngan ya thu ya phi ba tang mangi kinong laban area hang ni ngim dei ki ba bam ya kini ka om nang ni henry kani ka om hakin ki jat jong ulum Shillong ki supply ka jasai ka lingba ka PhD department ka supply ya ka yodo ka maukhar nang ta ya ka jayau ka wa ingdo ka rat samthia bat na shatei pat nang te kidan kitlong na shatei pat shatei kijat jong ulum Shillong kadon kitlong bam di ka ba supply ya ka malki ka lai khra ti shi sin hi ba penjot ya ka ni ka khla ka betap kan wan ra ning kong ya ka jing kurdu ka ba shirkai ya ka nong ba Shillong but kini ki nyau tali ki dorbar shnong kin hapshim ya ka jing ket khli lada ka Shillong kan terkhong but kin haban pendap ya ka wei pa ka wei ka long yang hang ni haga hang ni hapo ka nong ba Shillong but nga kwa ban ong sa ka wei nei namar actually kani ka rope wei nei kam dalong very important lana ban chna hang ni namar ble yu kala don lightly ki jaka ban poisha te po Shillong viewpoint ka baning kong kadon kalenti ya kejat nang ni na po madan kenjat football ban ya shate Shillong viewpoint but sakaway kadon na po opo Shillong ban late nakasurok ban late po Shillong viewpoint but kadon sakaway ro na po lat kor ban late po Shillong viewpoint ti kum mangi kinong shong shnong ke ka bangilong concern kalong ba ni ngilong concern but
bat ngim ngi hab ban mi syakmat namar baro shikat tangi klem la ban mi syakmat mencem snamro ngi namar bangi klem tan kata ka jingtip kum kinong shong shnong ngim ban se ban mi syakmat kum kita kinong shong shnong bat lada ngim mi syakmat kum ni le se uni ulum shlong hi bar ko wei un salon ka baningkong ka ban kta ka de ka umbam umdi nang ta bat kan kta yangi ya ka jingkat jingkhia roma tingi ko ngade ka keme ma ngade ka keme bat ngadani ki khon ti bale ka pelong yang abangan mi syakhamat kumne namar bali yu namar ngalong concern ya ka future ya ka takalawe ka ban sawan dei baki khon ki jungi lada umbam umdan chu ka umbam umdi kumno ngila ban im dia namar kani ka umbam umdi ka jing jungi ujat ben rio uni ulum shlong uday ulum uba ubleu la kerku yangi ni yo kile air pangat nang ni but you i bam an kasngi ka shlong kala khapnya but ki kali kala nang bon but ni i ka dan ka pollution ka bashar khaya ka bot nang ba shlong henre ni ai ngo yo ublei hadu menta kadang dan kala air ka ba pangat balai namar kidang don kini ki dieng haki kijat ki jong ulum shlong ki ban kejet no ikatu ka pollution jong ka nong ba shlong bat kadang penmi ya ka oxygen na kini ki dieng but sakaway kede ka ba lada don kata ka landslide nei la ta ka don kata ka soil erosion yu ik ek ba ja haki we ki states kom ka Arunachal Pradesh men hakani yu ki ka don ka jing sunto jing ki yeng nang te na po ki lum but lada don ka jing tap kendo yakini ki shnong ki badon hapo kini ki jat jong ulum shlong manu ban shemi ka jing ket khle kan don ka jing ya breu kan don ka jing sungosi ka bashir khai manu ban shemi ka jing ket khle ka jing ba khle ka bangi kum ki longyeng hakanong ba shlong ni ban shemi ka ne seriously namar ka ni kan kta ya ka future generation ka jongi ting kum balong namar ngi i ka baja hapo bernihan menta ka don ka bernihat ka along one of the most polluted state place in the world ngim kwa ya kani ka shlong bakan salong ka way na ki bernihan namar ni kum kinong shong shnong ni don ya ka jingket khle ban ngim ban se bangin mi syakman nga kwa ban ong sa kani ka way ma kani ka ro way pishna namta utures klem ka ta ka public hearing but klem ka ta ka jing penshai chingi kinong shong shnong ti kani ka hato piju perkat ni ba ka jingwan jong kani ka ropwe kum kita ki bala ya don benta ha kani ma phila ju perkat ni bagi nong shong shnong kin do ya kani ka umbam umdi utores umwan hang ni te namta ki hotels namta ki 5-star hotel namta ki ropwe ki wan hang ni namta ka le air ka bapangat ki wan hang ni namta uslap ban enjoy uslap ban namta ki shot ki bi itanan te lada ngi do ya uslap ni do ya ka le air ka bakhot ni do ki shot dai kan so wan ka por nei batang away utores ro numan shu hang ni namar lada baru khat kani ka mariang karang terkhong dei bat ka jing shit kan long kum ju kum hari thor unyawan le ayu hang ni ban pelot pisa ke ai ka ba ngi kum kinong shong shtong hang ni lada phikwa hi ban pelong ka Meghalaya ka tourism state nei to ngin ya maintain lani preserve lani buram ya kani ka mariang ka ba oblei la ai ngin ya buram ni kini kiding ki sit khnang bangin yo ya uslam nakaliang ka Dr. Linda Marbanyang ka loong ba ketika klau ka long ka jaka bariuspa hakikan bat dawai ki badan jing rap sibun ya ka koi ka khia bat kalamaham ba ka jing pom ding kala ban penduk jaj ikini ki jing thung bat kumju ru kon kata ikimrat bat kisim ki ba im ha ketika klau iwan hane kum kunhun kum ni om bangi persya ka development ni baro ngatangi benjur hang ni bangi kwa ka development nai kata ka development ka belong kum no ken ni happen kane ka development ha bangi pet kalong development with destruction ni kai phila pen kalam no ikini gidi hang ni bakla kata ya kata ka jaka bangi yo piu tai pipe nang tai supply udah supply kadika lifeline ya kinong shnong ne ha social kalong ba sosi kumni abang ipeng yang ni kinong shnong phikang ban pom dieng hagi property la jong la dadan udieng ublamut ban khlem bawan ra ga jing ma ya ga jing im jongi phiang wat pom pin hap shim permission na ka forest department namar balai global warming hato kata global warming
kadai tang nam ta jongi uni udiang boong uban penmesau te wan penjulari ke yang kesam uba le ase ula ban penyam mentai kini kidiang kan ni di kispa teli pipom pipengan kamdan global warming. I want an answer from that. Kata ke question mga kli pi ibala simpi ya kane bla penjulari ya kane ka lom ya ka balong ka lifeline ini kini ki klau ki don ki ken ban ki bangi menta kum ka doktor ngayang ne ngaru ngawat yu ken bat te ngai le kat bala ban ong ban yo ki ken ban ki balong ki bom dan side effect ki ban ai ke jing kot jing hia ngi ublay haba utaw yang nakpertai ulai I ke jing dam kam jangi ki beri balai bo ublay utaw ngi hadian ni puli nak bible ngi tip sai ba ka pertai dang ning kong kal don ke jing dum nei ublay utip ta ke jing dam kam jangi ki beri u ai ke jing sai utaw ga benang khando u ai ke jing sai ulum ka si jaka u ai khando si jaka u ai ki jing thung jing tam u ai ngi ka bam ka di leng ba ki jing thum ki ding so po ang ru kisla ban pen khia ipi namar kata kam kata tang ko umdi umbam ka kata ru ka health jongi kumbala ong president kalian ngi don kam kalian bakhut ka bakhut ka bam ka di ka bakhut organic menta baru ngi be skai kata ka organic farming manginum ai dawai lagi kerpat kan ya pi ki badan kata ka bor to ngam ka sur ke ublay bo ingi hang na pertai om mangin penjular ublay bo ingi hang na pertai ban ong bat sumar bat ngin trei bat ngin penroy menakani pilai penpom kan ni kimra che kin song ublay ai jaka sa ti kimra tu menakani dang kendiat banai tau shri upaisa law sotun ibasa law sotun trai kitib ya kata uwan bapli uwan cepai dan jakashu ki kena ki kemen gi lakai ki riwan thaipan ki sier batiang yo wan rung hai niang pimya pakhan lang kita ki jing thau ke jong ublay ula ker khui ngi kat ni kwa ke ai bangi kwa ni deban hang ne right to living right jangi bagin im suk ngim kwa ke jingkul man ngim kwa ke ai ni kwa tang ya kata ai ke jing im bangi ru ka nature ru ka depend ngi ru depend ka nature ka don kami ngi mangin sumar bat ngi don kam ke nature ngi yo ka bam ka di detang kata khendian ngakerpan ikinong snong baro tong in yawan lang ini dan ke jo ka mesiem bangin ye le nam takat ri ka jadon ri jengi mangin yo ban thung yang ki diang hakini ke jaka bakita ki diang ka bau blay ula ai ngi in pen ini trai lang mo utrai ublay jagi nok thau na kaburam ublay namata kaburam ublay kakong Alvin Marwen pat kalapan pau ya kajing sokya baka ke baki longswa manswa kilapan ne pensa menta kansa penjulor no kalau ongru balada ka sorkar ka kwa bansna rugwe kala ban perkhat bansna syakathan penusla ka ban ajirap sibun ni kinong songnong namar kajing kisurok hakate kathan kajing perkhat kajongi kum kilong kemi bun sin ngi jukwa ban pendia pensa ika ba labu la tingkai de kimen barem de kilong shwa ki manshwa ngi ba uni ulum la long wei na kilum balaya da yangi kari khasi na ki babun ki jingma nadu ki por ndai bat udon ru ya khana puruskam bat ngitip ru baling ba jong uni ulum don ya kita ki khandai umdi ki khandai umtong ki bangi ki khasi ngi da khen kor ngi da khen buram bat ngi da khen ba uni ulum ru uda long ulum u bada kentang na ka benta ka jongi Henry ke ai ka basmusi ka long menta ba wan ra ya kani karo bu ya ha ka bakom kani ka chaka ban penjot ban pensniu ban pendu ba wat bat kita ki khana puruskam kita ki khana ki bala nado ndai ntai la yathu la batai ngi kita ki umbam umdi ki badon ha ka bakom kani ka chakaru kin hab bandu kin hab ban rangat no tang na ka benta jong kani ka project ti kum tangi ngi da kerpat di kita ki bor ki badi ban pej ya kani ka project bala da ka long ka bala hatu fi ngio smo bong bala da wan ra ya kani ka project kan ai lat kan ai kam ai jam yiki kena samla ki jongi hatu ki kam ayu kan kita ngi i bana ko wei ka por
ki khun khasi jongi ki shuya khasa ki ladap ya kijing puli ki ba ki kardam ki ba fair henry ka kam mla ban yo inda mi kita ki project ki ba fair ni i baki kam ki baki ki yo ki detang ki kam grateful kalong ka iga ka badas ngusi ban perkhat ya ka bakum kata sakawai pat ka benta kalong lada long ka bala ni shubu ya ka jingker pat ya ki bade ban pet ya ka ni ka project sngau bha lada ka long ka bala ni shu ai no tangkum ka nuksa kum ki riu kan thai ki ba i jingai na ka benta ka lawai na ka benta ka suk ka san na ka benta ka bha ka miat jom ki wai pat ki para khasi ki ba lada umdai na ka ni ka sor shilong ru habangi phai kum hang thia popon ursla ngi i ka jinglong jingman jong kalenti singkin kat tu ka long shathia ki briu ki basa hang thia ki linyar na ka daw jong ka jing sniu ki lenti ki surang balai ya kani ka ruwi umra no tang ha ka bakum ka thi ka jaka banyarap lami ki para khasi ki jongi ya ki long kami ki kun samla le si ki bapang ki bashitom kan long ka wai na ki lat jingerap na ka benta ka jongki namar kan pensuk ha ka ban ra ban rong ya ki mar bam ki mardi kan pensuk ban ket ban ba ya ki bapang ki bashitom ba ya ka ba pintai ha ka bakum kani ka jaka kan jen dala bha ba pin ra no shathie ya kani ka ruwi ti kata ka long ka jingker pat bangin ya emlang bangin ya bahalang lada ki badai pet ya kani kin sobha ban chim khialem ban ra no ya kani ka project shawai ban ha ka jok por ngida kerpat jur ban om pendu yo mi ulum shilong ubangi jutep yo ukum ulai shilong namar lada jia kanu ka basniyo ladangi pendu yo uni ulum shilong ubangi ong ulai shilong ngitep kiblai ki don haki bapum kini ki jaka lada jia ka ai ya upat kari khasi jongi manu bacim kepli tang da kini kintian ulesh Kakong Olivia Lingdo maulong kalong bakim persya ya ka roy kapan rei ka roy kapar ka dei banlong ka bayai rengkat bat kejian da ya ka mai mariam. Ho nila yo snow ya kata ka project group we ya kita ki ai baro ki bansawan henring teng haga jinglong brio jongi ni klet no ban plet jingmut lada kawan kata kamut kumnu kinchna ya ka ha ka jaka kideng kisi kalum kawa kidan kam ya ka jaka ni klet no ba ki mut banchna hauni ulum kentang ulum shilong uba ai ka jingya da ya ka sor shilong borok kawai ni yang angni amde bangi persya development de bangi persya project de bangi persya ya kanu ka jingwan kata ka jing kentiu ya ka sor shilong ni yang bai halor ka nongrim ba uni ulum shilong ulum kentang udai ulum uba ai uba bat ya ka uba dan ya ka le air pangat uba ngingi don kam namar belengi poi hakani ka khlmat ka deba hadin bangila yo ya uli ulum baula selen ka ni de nak takada ka sapen kendit ben rewengi tip hadin jong ka rup we project seki de ki project ki banwan hakani ka jaka ka bala khapnya lupa kat ni kani ka dok kani ka jaka ka bangieng menta ka don hamar khap bat ka songim jingai na sorti ka de lupa ka jaka ka bala khapnya ngan onge pi khelek kli ya uwei utores lada dan tang uwei ru utores lada dan tang uwei ngan onge pi ubaong bangan lake sa sor shilong bangan enjoy swimming pool resort 5-star hotel ne bangan enjoy kita ki man made beauty hangte lada dan tang uwei baong kumtaru tharai ngin hapan ya menjur bat uta henrei lada om don uwei ru baong kumta kamut ka de ka poringi bangin yeng baniada ya uni ulum shilong ubabat ya ka ubabat ya ka leer pangat ubabat ya kini kiding kisit uba aingi ka jingkot jingkhia menu ngim pajuti bi kita ki fan hayeng jongi mentangi la don ki fan hayeng ka jingma kalong ba yo ka poi ka por bangin sa wat sa ye ki cylinder oxygen banbu akam rathia namar ba om dan leer shu tang unihi uwe ulum ubadang don ya kata ka bor ban ai ya kata ka leer ulang jong kanika sor shilong ka jasai kala rangan uslap ngim don ngi ki bahe basan hak jasai ngitip kumnu kalong mensua bat kumnu kalong mentah kala nang rengat susu namar ba ngila duna palat uslap ngila duna palat ya ka ngiyeng hangni kum kilong kumi ngi khot ngi wer om ngim don kanu ka motif ngim don kanu ka jing thu jongi kalong betang kumnu bangin la ban pensange ya kani ka rukwi project ban pendu ya uni ulum kentang ulum shilong lada ki kwa ban le kani kila ban pet de ki wei pat kilat ki jakasha ka ba shaba kham ibet ba kham kulut shabalong ban le hendai kani ka jaka kalong lupa ka ba khap nya
kalong lupa ka bakhapnya bat anda mentangi yang hoot ni la aslam ta bangim pat slam ong epi ngidang la ban thung biang kini kidiang ki bakilapen kelam henre anda la yang kita ki concrete walls la shai anda la yang ki nar ki do bilat ki mau ni hakata ka por ken kumnungin ngin nang thung susu e kita kidiang ni ha engin ngin hakata ka por te kan salong tulit henre yakaba mentahi ngasarai lada kum uwei po uwei unong shong snong jong kani ka sor silong ni yang teli bat ngia wan banya kran sakmat halor jong kani ka isu ngatarai kadang biang bha kapor banyada ya uni ulum silong ulum kentang ubalong ulang jong ka sor silong borok ko wei jong ni ki nong shong snong hang ne jong ki khun ki ti jong ni jong kalawai jong ni ka bansawan ni slemru ban yang ban kran halor kani ka isu kalong ba ngi long tang ki le person sha ki ja kita ki seng bhalang sha ki ja kita ki environmentalist ki ba man la usnem ki rakhe ya ka world environment day haka santarik jong ujun man la usnem nakata ka daw ngimban si bangin ya lumlang kum si parlok kilong kumi ngedon kum ki parlok kilong kumi ki bedon ka ju ka mindset bangi sa smopang met palat ya ka jingpom jong kini kiding namar kata lada pi keno ingi bangi islam ngim de ki expert henry shanu kitu kinong rakhe world environment di man la kasngi bangin syait mariang tang hakasan tarik jong ujun kata kam sngoya hab henry ka jing selan jong uni ulum ka ni ka jing jat jong uni ulum silong baro ngilong ki bamatla mdan bayo iken nakata ka daw kasal penlong ngi kilong kumi bangin yang hang ni menta kasni sakane ka wei nga kwa ban ong ye phi ki nong shong snong jong ka sor silong baro ka wei ki ba depend hauni ulum bat ye kitu ki ba imja naka tourism anda ki wa jongi kilarangat lot bat ki khlau jongi kilas len lot hakata kapor om don show uwei ru utoras uban wan hakani ka riba it ba itangat jungi habatin pej bahagi kishap kashap plus f Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus f haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi panai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus f menta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.